Umlin ki la ju ïai kren na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad une u bynta. Ka mat kaba ngi wan ïeng hangne ka long u surok u dei u budlum jong phi. Ngam len ba ma nga ruh ba nga kham mat ïa ka jingeh haba nga wan sha kine ki shnong ki jong phi. Hynrei nga la dep ban mat ïa ka jingeh haba nga wanrah ïa ka kali ka jong nga ban ïaid lyngba kane ka lynti ka jong phi sha kiwei pat ki shnong. Ban kynnoh ïa phi ki nongshong shnong kam dei ka kamram ka jong nga kum u nongïalam. Hynrei kaba khmat duh kaba nga hap ban kren mynta ka long, mano ba dei u nongmihkhmat na kane ka constituency ka jong ngi? Dei ma phi ne dei ma nga? Jubab. Lada phi dei ma phi ban kit ïa ka pop, dei ma phi. Lada nga dei ma nga, ngan kit ma nga ïa ka pop. Nga sngewdei ban ong ban pynrem ïa u nongmihkhmat shuwa nyngkong. Ïoh phi sngewrem. Ngan pynrem ma nga marwei, ïoh phi sngewrem. Ngan pynrem shuwa ma nga ïa u nongmihkhmat. 2023. Ka election kaba la shu dep, kiei kaba u MLA u la kular ïa phi ki nongshong shnong, kita ki nongthep vote. Hynrei phi seh da la kot ka election, kylla da khongpong kine ki jutang ki jong u. Sa kynmaw ko ki nongshong shnong kiba don ïa ka bor ha ka seng kti ki jong phi, iwei i shympriah ha ka por ba phi leit ban ïon ïa u batom, phi kynmaw bha ka mynsiem kaba kyndeh namar ki jingkular kaba phi ïoh na u ka pynlong ïa phi ban ïon ïa utei u batom ïa kaba u la ïeng ha kata ka symbol. Balei mynta ka la jutang noh? Balei ngi hap kynnoh ïa ka sorkar? Ba kaba nyngkong ka long ka jingkynnoh ka dei ban leit sha u nongmihkhmat. Kaba paw ka long ngi ïoh ïa u nongmihkhmat u bym ler bad u bym nang. Don kiba sngewrem, wat sngew ei. Lada phi dei shisha u nongmihkhmat uba ïeit ïa ka dong bad ka thaiñ ki nongshong shnong jong Umden, mih madan shah thngan lang hangthie lada ka sorkar ka leh maina ïa phi. Lada i Kong Bindas im shym la dei i nongmihkhmat lane im shym la dei na ki political party, i nud ban shim ïa ka sienjam ban long langkñia na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong ka beit jong ngi hangne. Hato ki MLA MDC ki jah shai? Ki wan ban pynkylla ïa ka nia ka jutang jong ki. Dang ha kine ki sngi kiba la dep u dang kren u ong ym don sanction ei ei. Hynrei hangthie u leit khongoi i Kong Bindas, ngi nang ïohi ïa ki social media u ong la sanction. Ni sa kynmaw phi ki nongshong shnong, nga te kam lei lei. Namar nga shakri ïa ka ri jaitbynriew khlem ka bainong. Haba ba wit ka lynti ka jong phi, ngi kloi ban weng ïa ka jingeh ka jong phi. Ba nangne nga sa pynpaw, ba nga sa ïathuh ïa phi, ba lada hapoh shi taïew ka sorkar lyngba u MLA jong ngi lada kam kular ban shna noh ïa u surok, ka HNYF kan sa buh ka jingïakhih hangthie ha Nongpoh ban leit tur ha ka ïing sah jong u MLA. Ngam nang kynnoh ïa ka sorkar, ngan kynnoh sha u MLA. Namar ngi la jied ïa u kum u nongrah ktien, ba rah khubor ïa ka jingeh jong phi ki nongshong shnong. Peit, ïoh phi ong ba ngam dei u MLA ba ngam jied. Hynrei u dei u MLA ba nga ruh nga jied ïa u. Lada phi phai khmat sha ka jingthombor jong ka sorkar ïa i Kong Bindas ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 11 baje. Ki don ki longkmie bad ki samla kiba la sakhi ïa kata hangne. Kato ruh ka pynpaw namar ka long da ki daw bah na ka jingbakla jong u nongmihkhmat jong phi. Ïa kaba mynsngi u leit kular da kumne i Kong Bindas mynmiet. Lada ym dei na u nongmihkhmat jong phi, hato u SP ha ka jingbuaid u nud mo ban leh thmu, ban leh thombor ïa i longkmie ha ka jingshah thngan. Don bok, naba ki don ki longkmie, ki rangbah, ki samla nangtei na sor, kiba ai ka jingkyrshan ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Umden. Ka la pynpulom noh ïa u SP ba thombor ïa i Kong Bindas hangtei. Sngewsih ban kren kum u nongshong shnong jong ka ri India. Katkum ka Constitution jong ka ri India, ha ka article ba 19, under bracket 1, under bracket A, ka batai, i Kong Bindas i lah ban protest da ka jingsuk, da kaba jai jai. Hynrei katto katne ki khwan myntoi shimet, kita ki ingkhong shalmat, ki duh thiah duh dem, ka pynlong ki ba i Kong Bindas i long i nongpynwit. Bad phin da phai ruh ha ka section jong ka Constitution ka 19, under bracket 1, under bracket B ruh, ka batai shai ba i Kong Bindas i don ïa ka hok ban shah thngan da kaba jai jai. Bad ha kajuh ka Constitution ka batai shai, ngi lah ban pynsngew, ngi lah ban pynsngap ïa ka jingeh jingkhia jong ngi, ngi lah ban kren ïa ka hok kaei ba ngi don. Kata ki ong ka fundamental right. Te mynno bad hangno ba kita ki nongmihkhmat jong ngi, ki nongthaw aiñ, ki lap ba la khang pyrshah bad ym lah ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha ka mynsiem jong ngi namar na ka jingleh mynthi ka jong ki. Ba la shah ïa phi iwei pa iwei ban pynpaw ïa ka jingeh jong phi ha khmat jong ka sorkar. Sorkar ne sorkar jong no? Sorkar thaw ma phi. Ïa nongmihkhmat jied ma no? Ïa ki nongmihkhmat jied ma phi. Te ka dei ka sorkar jong phi, ka aiñ ruh ka dei jong phi. Um dei tang jong u MLA marwei lane jong ki minister. Ngi sngewbha ban ong, na ka jingpynrem ngin thap kti ïa kata namar ki kam ba ki dei ka hok ka jong ki. Na ka liang ka HNF, naduh ba sdang haduh ba kut jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngi ïeng ban sakhi, ngi ïeng ban ïada ïa phi, ngi ïeng ban ïaleh. Hynrei kane ka kam kaba ngim shym la donkam ban rah kita ki khnam ki ryntih. Hynrei ngi shu rah tang ka placard ban pynpaw ïa ka jingdawa ka jong ngi katkum ka hok, katkum ka deiti ka jong ngi. Mano ba ong ïa ngi ba ngi pynkheiñ ïa kata ka aiñ? Ba pynkheiñ ïa ka aiñ, kine ki jler, ki khlaiñ la thang bad ki jwat la bam, kita ki nongmihkhmat kiba ma nga bad ma phi ngi jied keiñ. Wat tieng wat smit. Lada don mano mano kiba sngew party, kiba sngew kur, kiba sngew jait, kiba sngew niam, ym don ba lah ban khang ïa ka hok ka jong phi. Lada phi ki longkmie kiba pyrsad mynsiem ïa ki khun ki jong phi ha ka jingïaleh, kynmaw shisien ka sngi ka lieng ka jong nga bad jong phi kan sa ngam noh. Ka pyrkhat ka pyrdan jong ngi ngin sa knieh noh. Ïa ka hok ka riti jong ngi ngin sa knieh noh ha kine ki khwan myntoi shimet, kita kiba ngi ong ki MLA ba don burom, ki MDC kiba don burom. Dei ne ym dei? Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong ïa phi, phi ki longkmie ki longkpa, ki ban shakri ban tei ka lawei jong ki khun kti, wat ju ailad ïa kine ki ktien jali jaum, ki ktien khlaiñ la thang jong u nongmihkhmat jong ngi. Phi sa kynmaw tang kawei, ngan ïathuh ïa phi. Ha u 2022, haba ngi leit ban buh ïa ka memorandum sha u PWD minister ban ïakren ïa ka surok Nongpoh to Umden, ban pynkloi ban pyndep noh ïa ka jingtei surok na Umdu sha Umrit. Bad ban ïakren ruh ïa ban pynsdang noh ïa ka jingtei u surok jong ka Mawhati bad jong ka Mawlasnai. Na u MLA, u minister ba don burom jong ngi, Bah Prestone Tynsong, u ong, nga ngam dei u chowkidar jongno jongno bad ngam dei u postman juno juno ba nga leh rah ïa ka shithi sha ka ïing ka jong u. Haba phi sngew ba phi donkam ïa ka skim roi ban pynpar parum pareh ka shnong jong phi, u MLA jong phi u Khemshim la wan ban tied jingkhang ha kane ka jingkhang ka jong nga. Kata ka dei jingpynpaw jong u minister ba peit ïa ka tnat pynroi pynpar. Haba ïadei bad ka lynti ka syngking, ka daw ka long lehse la ban dei na ka jingbym nud lane bym shlur jong u MLA jong phi ban leit tied jingkhang hangtei ha Secretariat. Nga dur ban sakhi kata. Markhmat dei ma nga ba ïatai nia bad u minister jong ka PWD ha katei ka, ha utei u snem. Lada u rangbah u la nud ban ong, ngam shym la dei u postman juno juno. Hynrei nga shong hangne kum minister. Lada phi sngew kumta, ong ïa u MLA jong phi ban wan ban tied jingkhang ka office ka jong nga. Hato mano ba thok? MLA! Hano mano ba thok? MLA! Kata ngam dei ba nga ïarap sorkar. Nga kren ïa ka jingshisha haba nga la ïuh kjat ha Secretariat ha kamra jong u Bah Prestone Tynsong ha u 2022. Shuwa ka election 2023. Te namar kata ki longkmie kiba kha kiba pun, kiba kit ïa ka khia ka shon, ngi sa pynbeit na ka por sha ka por. Ai ba u nongmihkhmat jong phi un ong ïa nga ba nga dei u nongshun jong u, kam pher. Haba nga hap ban kren haba ïa kaei kaba nga tip, lada nga wan ban thok ïa kaba ngam tip, ngan sah ma nga ïa ka pop, kynmaw bha. Te ka jingïakhih jong i Kong Bindas kam shym la dei kaba long be-aiñ. Ki nongmihkhmat ki jong nga jong phi, namar ki wit ki ong ba long be-aiñ. Wat ngeit, ngin mih nangne shakhmat ban kyrshan ïa i Kong Bindas. Ba lada ba ngin ïai bteng ban kyrshan ïa i Kong Bindas ban shong shah thngan ha Umden lane ha Nongpoh ruh, ngim dei ban kynran dien. Ngin wan shakhmat, ngin ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Ka HNYF ka don ryngkat bad phi kumba ngi la ong na kawei ka por sha kawei ka por. Ngim ju shong thait na uwei u shnong sha uwei u shnong, ngi kynthih kum, mo, kum ka thlak na ka bynta ka bit ka biang jong phi ki nongshong shnong. Da phi peit, ngin ym ïakren ïa ka lynti syngking kumba ngi hap ban ïakren mynta, ngin ïakren ruh ïa ka border issue. Ngim shong suk. Te kine kiba ngi ïoh ban pynthiah suk ïa ki, ban pynbam suk ïa ki, ki wan sa ban pynjler, ki wan sa ban pynthok ïa ngi. Kata ka dei kawei ka jingsngewmong bad ka jingsngewrem. Lada nga kren ïa kane ki ong ba nga kren palat ïa kata. Lada ngim kren ïa kane kum u briew uba dei ban kren ïa ka hok ka jong phi, bad ngan kren haei, bad haei ngin kren ïa ka. Ka jinglong shynrang, ka jinglong khun samla kan shu bijai ei ka por ka jong nga bad jong phi lada ngim kren kum ha kane ka por kaba mynta. Hato ka dei ne em ki longkmie kiba kha kiba pun ïa kine ki ktien ba nga kren? Naduh 19 95 ngi don ban shakri ïa phi ki khun samla ki hajar jong ka Bri Hynñiewtrep Skum. Bad haduh mynta kine ki sngi nga don ban shakri ïa phi lyngba ka seng HNYF. Te ngi ngeit skhem ïa kane ka meeting, ka program, ka protest program kaba i Bah Arnold bad ki paralok jong ngi i la khot la wer ïa ngi, ngi wan da ka mynsiem sngewbha. Kim shym la thong ïa ngi na ka sbai rupa, hynrei da ka mynsiem ba shynrang, da ka mynsiem kaba ngi long kita ki longkmie ki longkpa, ngi wan ban pynsngew pynsngap ïa kaei kaba dei hok kaba ngi dei ban sngap, ïa kaei ba dei hok kaba ngi dei ban pynsngap, bad ïa kaei ba ngi dei ban kren, ïa kaei ka mynsiem kaba ngi don. Tang kane kawei, haba phi leit nangne sha ïing, pynkhih phalok ki mynsiem ïeit ri jong phi. Pynkhih phalok ïa ka mynsiem ban pynphrang shuh shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba ka lawei ki khun jong phi, hato ngin shaniah ïano? Bad lada ngi dang ïai shaniah ïa kita ki nongmihkhmat, me tang kawei kynmaw ha, phin hap ïai thoh shi ïai thoh, no road, no vote. Dei ne em seng kynthei? Kita ki kyntien phi ïa thoh shi ïa thoh na ka por sha ka por. Kyntang ïa wai ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum kiba ïalum lang khrui hangne. Dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban ïalum lang kumne. La ban ong halor kane ka issue ka daw bah daw san ïa u budlum jong ka jaitbynriew. Kyntang ïa wai, i ngeit skhem i Kong Bindas i nongpyntip lynti ïa phi ki longkmie. Hooid, kumba i Kong Malai mynne i la kren ïa ka jingshah kynthoh. Nga ruh nga la ïohsngew ïa kata ka jingkynthoh. Hynrei phi tip, kata phi dang kynthoh kata dang bang. I Kong Bindas, kata phi dang kynthoh kata dang bang. I Sukhain mo ha katu ka sngi ba wan u SP ban ïakren bad u SP, nga khlaiñ. Me pynbor ruh ngam treh leit. Kata phi dang pynbor kata ka dang khlaiñ. Kyntang ïa wai sa shisien nga ai khublei ïa i Bah Kyrmen Uriah ba u dei u trai jong ka Shillong Mail ha katu ka sngi. Ïa uba la don lang bad ngi ha katei ka por ban pyni ïa ki nia. Kata ka nia ka jutang kaba ngi ai ban ïada i Kong Bindas. Ba in ïoh ban mihkhmat ban pynpaw ïa kata ka jingdawa ban pynïoh noh ïa u sorkar, ïa u surok jong ka shnong Umden jong phi hangne. Buh jingduwai ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Buh jingduwai na bynta ka shnong ka jong phi. Buh jingduwai na bynta jong lade ka jong phi bad jong i Kong Bindas. Ba shisien ka sngi ka jingmihkhmat ka jong i Kong Bindas ban shah thngan kan sa urlong. Te ngeit skhem ki jingmih jong phi ki dei ki jingtyrha mynsiem bad jingdung sha jingthar sha ha ki slakjat ki jong phi. Ka sa pynlong ïa phi ban wan ïa ki jingkhot jingwer ki jong i Bah Arnold bad ki paralok ki jong i. Te tang kine ki ktien ngi ngeit skhem ba ngin nang ïatur shakhmat ba ngin ym kyrdan dien ïa kine ki jingïaleh. Tang kine ki ktien ngeit skhem, khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun samla rangbah.